Hello dear viewers, kogi para banget. Ero utrai ai khublei fi sai simpat aka kerteng ka bathiang tam jong Jesus Christ nong penim. Banta kani ka banga kwa ban kuran ye fi kalong chafang gitu ki briu ki badan ka jingkhat shira ministry ma. Ni ban trai na banta ka kam jong blei fi baro ma fi wei po wei briu fi dan ka jong ka jingkhat. Badan ka general calling ka bau blei khat ya baro pengidi ban ong fi pangide ban syakri blay pangide ban yalap gospel ya baro ki bri lakhat dan kadan kawai ka jingkhat ka ba ublay ukham khat specific mo ka bakham long janai ne ka bakham long ngamlak ban ong ka badan ka tu kan ki bri ya ki ba ublay lakhat ya fi ban long ki nong yalam ngalak ban ong wat thuk bakla baro ublay kwa ban penlong nong yalam fi ndrei kidan ki bri ki ba ublay la jit asi bafin sengka ministry lani ba fin kampen por ha ban yalap ya tin jong ublay ban yet ikimen sim ban tai ya kabalang ka met krismo ban dan meta ti gitu gi badan jing thmu khani ong fi badan ga jing khat pi so thu aba pidan ga jing khat ka calling kamkot tang ha jingkhat ano fi dan kibri badan jingkhat ki sthu bakla kila seng ministry no ndrei kidan ki steps ne ki principles ang ki ba ublay ubu ifi ba fin hab yat lengba ti ngini pet ngan ong fi na ka kitab ka banin kong jong ki chronicle kal nong ka ba ar khat ka ba khat khandai hadu kaba ong fi hadu kaba khat khandai ong fi ma ni pet hang ni pi akani ka ni kong chronicle kal nong kaba khat kaba kamani kong chronicle kal nong kaba ar ai thu shapang im David an chu ai pi khandet ka background ani im David ukwa bantai ka temple Hari ublay ong im David menum tay mami ka temple na marba mela penmi isnam palat mela ala yele thama palat kam simdan ka jingsuk ha ko por bat kadan ka thama ban ala yele manum watch na mami ka temple rei an sa ai u Solomon khun jong me bun tay ka temple ti David shwabo Solomon tay ka temple apan biang lat iki jingdan kam jong ka temple rei ula IT ha Solomon bantai ka temple bat u David ukuran kini ki kentin ke jing start yau Solomon bat igi tu ki rang ba Israel ki ban yarap yau Solomon habantai ka temple wong ni tong ni puli shwa na khat ka bakhat nyo mo shwa pin la ja khat ka bakhat khandai ni puli na khat ka bakhat nyo khat phra wong ni u David ula hukum ru ya ki rang ba Israel baro bakin yarap ya u Solomon u khun jo u uda ang haba utrai ublay jong fi hatu utrai ublay jong fi dan rengkat bat pi bat shim la ai ka jing shong that ya pi baro saudang namaru la ai ti ya kibriu jong kari hanga bat ya kata kari la job ahmad utrai bat ahmad kibriu jong pi kalawan ka jing shong that ngong ula ong ni ki rang ba Israel bakin yarap yu Solomon bantai ka ni ka temple tinrei ka khat ka bakhat khandai ka kran bha syapang ka donut jong kibriu bakidei ban yet shwa bakin tei ka temple kidi ban yet shoyu try na do donut baro nang ta de kin tei ka jaka ka bakentang ka jong blai khnang baka sunduk ka jutang jong blai kandan shwa ban tei ka temple pai wong khat ka bakhat khandai wong mentati tu thau halaka donut bat halaka mensim ban wat ya utrai ublay jong fi tu yang nak mar kata bat tu pinyatei ya jaka kentang jong utrai ublay ban wan lam ya sendok ka jutang utrai bat ya kipliang bakhu ublay hapok ka yeng ka ban sa thau ha ka kerteng utrai tapi shwa bakin trai tei ya physical temple no shwa bakin tei ka tu ka temple
David sim David mo wong no ulong ba to pinyawat pi thau halaka do nut bat laka men sim bat wa yo try ublay jong fi shwa bakin tai ya temple ya physical temple wat aka jutang ka barem ru dai bala syutai rumah handrai wang to fin wat shwa na do ka do nut ma do ka men sim pin thau pin da yet biang ka do nut ka men sim wong no but what you try about blazing fi what you try about blazing fi ka jutang ka pathamai ka ong seek God with all your heart and you shall find him no nang tawang no but pin yate ka jaka ka kentang ka sedang na ka donut kin hapte ka jaka ka kentang ta ka jaka bentang ka khat ka jingkhut habang yet yo blay na du ka donut abang yit ya dok nut bleng in tay shai kata ka jaka ka bakantang mot ngin pen khut shai aldi kanan ka jing em ka bakhut ka ba pen sngo bhai blay nang ta bat nang ta ong no ban wan lam ya ka senduk ka jutang trai kan ma ka senduk ka jutang ka kran shapang ka jing dan rengkat jong blay ne ya ka presence jong blay ne ya kata ka tangible presence jong blay mo kata ka jing dan rengkat jong blay kajingwan yung blay hoy ublay udan lut habar o kijaka ublay akaktin parang diong omnipresent God ublay udan atau udap lut kijaka barokan hendrai kaya pair habang iong ya kajingdan rengkat jung ublay ka tangible ublay udan lut pinalet chano udan lut hendrai kani ka sendok ka jutang ka thau ya kajingwan ka buram ka jung ublay ublay udan lut kijaka barokan hendrai kadai banwan ka buram jong ublay atau ka bor ka jong ublay nuksangan ong ni fi hakapor jong ka sengi Pentecost atau ublay umdan lut hagi jakabar umdan lut nrei haka sengi Pentecost habawan umen sim khut kawan ka bor jong ublay kawan ka buram jong ublay kawan ka jinghiar ka buram jong ublay fi kadang ka jing kata ka men sim kadang ka jing kala kadang ka bor de hang tu balakha lapan khai ka balang fi lapan khai ka balang ru dau men sim khut ngon fi am da ka jing le briu kim shim la tai shoy ka building rei ulawan show men sim khut deng tau Petrus kilas dang mandap man karen di bagi tlit batmai deng tau Jesus Christ om fin yo diang ka bo fin long kinong pla Judea Jerusalem bat Samaria deng tau men sim khut wan ka senduk ka jutang jong blai kran ka jingdan yung kat ka present jong blai bat habo Petrus shim la tai shoy ya kanu ka building uyalap bat untung ong fi hakatu ka sni pen ka sabalas dang banyalap ong ba uyalap ya jing kala momot ya ka jing pen baptis bakabot ka jing kha asin ka jing kala momot ni pop ka jing priang mensim khut ba hang tu ngon ong fi lai hajar ki mensim kila pediang le em fi na puli nak kam ki apostol kal nang ba ar khat ka ba sau huai ka kran ya ta selit puli hi ti hang ni ru pi ka senda ka ba jutang ka ba rem ru Ukraina kata, tika ka banga kwa ban ring door nang mifi. Itu ki badan ka jingkat nang mifi. Pi kwa ban sang ministry am nang mifi wat le tau shwa ya ka building. Pun sin ki brio ki kerki shwa ban sedang da ka pisah. Ban sedang shwa da ka building nang mifi. La pen bet pen biang ki tiar barok khat nang mifi la tit ki tiar ki baram o di gilak. Henry kikelat ya kani gawai ngan ong fi kikelat ya kani gawai kikelat ban yet yo try kikelat ban penbet shwai ka do nut le jong kikelat ban yet yo try na do ka do nut na do ka mensim ngan ong kai kani ka jing yet yo try na do ka do nut ka mensim hatu shwa bagin le ministry ni la tai shwa na em ka temple jong mensim khut ni don em ka jing duai ngan ong fi ka ministry kamla ban sang kanu ka mot ba fin le ministry mot ka kam jong blai ban job mensim ban job chima blai wat mot ya ka building wat mot ban pen kraw ya ka nam la dm ban dan kam man tai sha ya ka temple jong mensim khut kamot ni dan kam ban yet sha blai hatu kani kala ban shong digi snam on fi ban tai sha ka ta ka temple on fi kum nungin job mensim kum nungin kai ki bai lada nimdan kata ka jingdan rengkat jong blai fi ka jingdan rengkat ka senduk ka jutang ka kran chapang ka jingdan rengkat jong blai hatu pila ya kan pidan em ka jingdan rengkat jong blai fi ni dan em ni haban keli kata hatu kumno gi jing duai jong ni ke jing puli ktin jong blai kini kilong consistent em
Ngin hak banjit kami atu kilong konsisten ki haktin parang ka konsisten kadan em ka jingai ne anong kadan em ka disiplin hakani ka bentang pat pila sngau shishan em ya jingdan rengkat jong bulai kadang kandan ka tangible ka ba fida experience daldi pat kandan ka por ba fiap biat da ka jingat hakaba ka jingdan rengkat jong bulai kadan wat la ba fimi iru atu bidan em kini spiritual discipline pitain em ya ka jaka ka bakantang atu pila lat lut ne em nakapop nak puli gini ngamong bangila janai ni tinjong blek ong baro bri umla ban ong bau klam dan pop ani syukur eldi ani ngakran syapang kajing lat lut yang fini pop ni kitu gi jingmlien basniu itu gi jingmlien ke basniu nong fi ong pidan lagi jong ki basyak te marah atu ngila lat lut em ngila tain em kata ka jaka ka bakentang ban wong gumno namar kata tu finyatei ya ka jaka bakentang jong utrai ublai nidan em ka jaka ka bakentang nidan em gi jingmot perkhat ki bakhut ngonong fi ni be ne em syaka ka jing khut ta ka jing janai ne ngilong ka jinglong jong kalong la ka dai sikal ne kalong ni shim ya ka jing ai kum ka license ne kum ka license men laptop mo yang ka license abang mot banbu ono ka mot pimot banbu farmasi pihak dan ka license stu pimot banyak kali firan kam ka license haju apor hatung isim ya kajing ai jong blai kum ka license men laptop ne kajing ai jong blai banang pen kentang ne ka dok nu jong ban pen khut nang fi bun ki beri ngai ya seng ministry ya sedang ki ngar la julek tang ya ta ki seng ki bible college ki seng ki ai ka dok nu jong ki kampat bet utrai pen kam num sai so on fi ki sedang bantai yang ministry daki theology jong fi sedang ban puli orang fi yang orang alit ministry alit puli theology suang bakalang orang tu lada film 4 jet kam 4 tay ka dok nut jong fi orang mat boleh film dan ka film record ya ka dok nut orang fi sudan tang ka jing start ha khli beri film record film dan ka jaka ka berkentang ne ublai orang fi film dan ka discipline gini orang fi let na gitu ki theology jong fi dan ai jing start beri fi let na ka building ka fitai namar ba finle ayu lada dan ki beri makna ki bawan andrei kamdan ka jingdan rengkat jong blai kamdan ka jing kta ki nom ki beri ki nom dan ka jing kla fin sa shule da kabor fin sa syukan trul fin sa dam ki beri on fi kandan ka por lai ba file ministry fin habiat marwai ha bagi beri fin e no fi pat fin sa frustrate fin sa that fin sa bitar su blai on fi namar balai fi kan sedang da man sim khut Petrus bagi apostol on fi Jesus Christ uang apshwa Syua baka balangan sedang uang ap syua ha Jerusalem on fi fin yo diang ya bon dalawan umen sim bakut bat fin long kinong plah Judea sarama kumno para banget kumno ki viewers fin sedang ya bantai ya kata kau yim mani klam berapa oblai fi klam da ap yo men sim bakut fi klam da dan ya kani ka ikhtiar ya ka bo ba fin plah on fi Pat fin sa shulong tang ka jingle bri kan sa shulong ba tang ka wei kan niam man oi fi kan niam gale rukom bat fin sa dan ki men sim control ngala i kan ni kan oi fi ngam thu mono ki sedang ban sngob thu ba ki tu ki bri ki ba bleu ai fi ki kampan man ki de gilang berat jong ki em ki de gilang berat jong blai pita ya lang berat jong blai ba fin na chhima amdai ba fin kring yeldi amdai ba fin kring senran chaladi amdai ba fin penlong senran bakin long senran nak mentah hima ublai bafin sapelat lu iki bakiru kin te ya hima jong ublai kada kada dengan ministry bafin kred di da am bafin kring fi fin bat jubor hibriu da ka controlling spirit bat fin sa ngadong fin sa duk tiak duk dam fin sa bitar fin sa le digi lai projat ban bat iki briu ngadong fin sa control iki briu sedan tu spirit of Jezebel ngadong The spirit of witchcraft bun mentaki beri orang pihak pet bah ki ministry ki banan you spirit of witchcraft spirit of Jezebel baki bat ya ki beri dah kabor orang fi ki penting ki pen smit orang fi namar balai ki kham sedang do men sim khut ki kham sedang ka jaka ka bekentang orang fi ki kelat banjit ya dok nut ki selek dah manipulative orang fi sama manipulate ki beri Aduk bagi beri ki hap susong jubor ki tu yeng mani nong fi tang bagi ting yo tu nong yalam nong fi amdai ban long kum tang nong fi ka jing wan ka jing syakri jong blai ka dei bandan ka jing lat lot ka dei ban wan ka presence jong blai haba ka wan ka presence jong blai nong fi ki beri ki ni lat lot ni ki pop
makin siap ting fi makin nang sha nang ring swai an fi piru pinsa le ministry pinsa jakham tin parang tin hindi mo badai ne pinsa kan sapan khia ya fi ngan fi pinsa bitar ki brio pinsa thrais ni ki brio pinsa le di kam ban bakin chune kan fi pinsa be ka pisang an fi bat ka jingdan rengkat jong belai kan umdan kan fi kan sulong ka ministry ka bamdan ka presence jong belai namar belai bangi klat ban pen khu yang ka do no jong kan ma ngile ministry ni hab dan ka motif kan ka babet yakmat jong belai amba pin kamai spa na ka ministry jong fi amba pin penyar yo saipan amba pin penyar ya kertang la jong ban le ministry ba finyo khwan mentoy ngon fi finyo control gi brio hanrei la khat fi ministry ba fin palat lu gi brio syakh hima jong belai ba fin hanra ki syakh hima jong belai ba fin sedang mentai leader bat haba kini ki laksan ngon fi wat control ki palat ki begin lat yalap ya gospel la daudan belai khat ki syakh jing syakh ki mat thau la ka jong ru kabai deider wa tin jong belai hang takan roi ka hima jong belai wat laki man shafir unrei fil atai ka jinglong muslim nya fi wat control ki wat sedang nak basdang ya ka building an fi sedang shwa nak jingdan rekat hatu ki jing duai fi dan ka bari hatu kuat nya ka muslim hatu niat ngam do muslim jong belai pet ka balang jong spa snam ka baning kong an fi ka sedang ban biang ka sedang nak bor jong muslim khu nang takilat syakatin jong belai ngano hak kim pat yo ya jutang ka batmai rekilat syaka jutang barem musim jong belai pat wikai ki nang tu ngano fi di mentang ila don ya kan ka bible ngano fi la dengi dan ya musim khut kan ma bangin hak dan lu ya kan ka tin jong belai bangin penkantang ban puli ni tin jong belai de hang ta bahaba dan ka presence mentala da fibun beri maknaru makali fi hatu kadan em ka presence jong belai aba filet banduai aba kadan ka presence jong belai pin ki brio kin dan ka jing kata aba pikiran kin nyar ndang kata aba pikiran ka jing kala humut pi be kin men sim baman kan dan ka jing lak dot kin yok pedang ni men sim khut kin kuran ni ki bagi terli kan dan ka jing ka per ka jing em jong ki julek pop kin lak dot na ka pop kumba pi lak dot kumba pi unong yalam pila lak lut nak pop niki jing bisni niki jing pihun niki jing ya kuran siap nak jing ya mana ong fi nak jing control lagi beriu pet uka spirit of control uyat bah mentana mar pimiak do mensim jong belai sedang ban kuslai yo kadu ni mesti la da kadu ru la da pidan hau belai mau fi pinum long marwai belai pi kuslai gi beriu bikin pet na fi haba pidan yo mensim khu pidan yo jisu kures ngana fi pidan nu ni spirit of Jezebel ang kran fi no shwa pan bet shoy lo ka jong jing ni hapan pan bet ngana fi pa bingi ya do mensim ang fin salat lut ngana fi finum syap tiang aba fikran ka jing film syap tiang ki beri ki wan ki let cha men stu fi kinum syap tiang na marba fi kham syakri naman pen so bhai ki beri bachubat jubor ki beri rei fi sakki fi syakri baka jingdan rengkat jong belai kan wan ngam sibang bangim dan kam ya building rei ka building kan le yu gibri kin le yu haba ka jingdan kan kat jong belai kam dan haba men sim khu jong belai tre tu in kala ka bomot na ni phai pat chu belai na ka ba fi la la lut ni pop chu phai pat chu belai phai biang kala ka bomot biang an fi ki bala dan ka jing khat sedang biang ban sik yo belai na do ka do nut am ye gibri man puli biang sasisen khat bakhat ndai man ta te tu thau hala ka do nut wala ka man sim bat wa eu try uba belai jong fi to yang na mar kata bat fin ya tai ya jaka kentang jong utrai ai bagi jing khut kan wan biang ban wan lam ya ka sendok ka jutang jong utrai baka present jong belai kan dan bagi pliang ba khut u belai bagi yeng ga ban sa thau ha ka kertang utrai tan ban ta ka buram jong utrai dan manu-manu bapet ya ni ka video ngadai na manta jong fi itu ki batrai ka ministry na manta jong fi la stu men sim khut utrai ni ba fin kran fin let penlut por shoy belai kala ka ba mot shwa i no shwa ka dalam ministry ru ada ka do nut kan pat baik nang fi fin sa klam hadin nang fi kan setrai ka jing sorok kan setrai ka jing sok si kan setrai ka men sim ba bunjat nang fi kam dai ka ba sok men let ministry
Apakah dok nut comeback dengan orang itu? Ia nak finsa kontrol, beri itu kontrol, beri finsa kuslai, finsa jenjar dan bat finsa shoot, tim kok tempatnya finsa red man si mana aja kabar kan kendu, fin keman, kin lak lut, kin oh, keman ban kendu, fin tim tat akan dok nut dengan orang fin siap tim dengan orang fin. Nak bentar ka buram jauh try, biar orang